Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kalong shisha kasin gabaningkong hagi jaka ajing sumar sorkar hagi thain nong kendong namar ka soyong community health center kabahap East Khasi Hills District kalayo ya ka khusnam Kalaya Cup Assessment Award arjar arpuwe arpuar namar ka jingtbit ha karukom trekam hagi niki snem kat hadu bagani ka jaka sumar kalayo ru hadu kat saulak tingka naka sorkar. Nagani ka pisa u Dr. Ubadai Pet ya gani ka jaka sumar u Dr. MN Krim ulashna da ka basketball court bat ka jaka kilan met knang baki doktor ki nurse kinam khia kilo lada ka shushong hadin baki lada pet nongpang Henry kin yo ya ka met ka basyat baklan lada ki penlut ya ka por bat kilan met. Kadon ka basketball court, pacha kaliang kadon ka fitness club. Ka fitness club pinsai shibet kadika gym, but ki tiad exercise. Hadin bala de play pinsai yo ban pek. Dahang ni ngi ba kadon kani ka madan basketball. Wala da kadika barit ru. Henry ngila ngiyo ban le ka hadu south league jin le ka hang ne ka we ka de ka basketball ka baar bangin la ban le ka de ka badminton ka balai ka jin le ka bang ngiyo ban le ane ka de ka volleyball mat ka pasau ka jin le ka hang ne ngiyo ban le ka de bangi khot ka futsal ka de ka kalongkong ka football hi bangi shi yele haki hard court bolong dibulat kimne bat kadai ka jingsha kadai ka indoor rengi hang ni ngila banle apoka outdoor ru tengi yo banle hadu south league ni ki jinekai bat kini ka jinekai ka futsal ki kilong popular ha for European countries kidai kidon 5 players na kawai ka team kentup lang yo goalkeeper te hang ni ru ngila banle kai football te kumta bat chang ni kaliang jong kadiang bat de ni kaliang jong kadai ka gym Dede ka sibet pinsa yo ban pet hang tu ngila priang ye kitiar hang tu bat hadin pada play sibet pinsa kita kitiar exercise pangila ban pinan kam ta ka jing celebration ka jing khot sungubha jungi ye phi hang ne kapor ya kani ka program ka de sakawai ka benta ka de ka bangi yo ya kani ka best CHC ka winning award jong ka Kalaya Cup. Te kalong ke basutenan how SNEM 2021-22 kayo ya ka best Kalaya Cup assessment but ngiyo ya ka winning award.
Te kani ka program mentas ngiru kade bangin yar khelam ringkat bat kata ka jingjop lani ya kata ka award bangi yo hakane ka si dengan ngai ba kani ka jingdon jong kani ka basketball court bat kani ka gym kande ka sin ka ningkong do ha kani ka rural health facilities setting ngathrai ka pajudan hakano ka thain jong kano ka PC lani CHC ngathrai ki don ki district hospital ru ki pajudan kum kani ka settings balai aku ban sedang ya kani ka settings tamar ya ke ek bangile ka don me ya kadao kolong ba kumba ngi de ki healthcare ki ba ai jing sumari ki pai ba ngi let ki kindong kin srot ngi let ai ki awareness ki ba pher but kumba ngi menta ki jimpang ki ba suffering menta ka de ka BP bat ka sini mak ngi ong ka hypertension bat ka diabetes kani ka jimpang mentang im ong syu ka de ka jimpang kalau ada ke public health problem namar haman laki tunumieng anong haman laki kintoit haman laki pockets jongki snong ki thau I don bet I way lene arngot ki bayo ya kene ka jistong tengi kom ki health ki staff jingi nene soyong CHC habang I let ki snong ki thau ngi ai ki awareness ni ong ye ki ba pide ban le exercise ba pide ban came step pide ban care kata kapam bakum taon ta pide ban yele banyai te habang I ai kata ka awareness ki way kemut ni kong ide melong fit choy lade ngepek beli kibon na ki doctors kibon na ki staff kimju tre ban tradition kendong kadaw kolong nadanga keli ki nadu ki staff nurse nadu ki doctors bon na ki kimju tre ban tradition kendong namar ki ong ba mas ndep duty kimdon ni ban le mas ndep pek nong pang nang tai kimju don ni ban le bat ngi ngasi notice iru ba ki staff ki bawan tre hang ni hadin si penai kila kilo lut kila mi kepok lut namar balai mas ndep pek nong pang nang tai ki wan bisa quarter ki bam ki thia kamdan kata ka ki exercise dene kino ki mau ki benta bakin yesim benta ni hapo ka campus jong kani ka soyong CHC they don ki doctors ru ki ba shwai nga pibon PE ki doctors bon ha ki bon bayami kepok lut hadin baki la tre na balai ki kenikong syak kabanikong ki ka stress baki yo hakapo baki tre na do ki staff nurse na do ki supervisors na leng jong ka stress na da don ka stress kamut pikwa pithan sipang na pithan sipang kamut pibam na de bam pithia hebyang ne pinong pang wan bam thia but don ki doctors ru noi pi ba hakapor jimpuli jong ki ya mehaliti ke badai dalah hadin po bikitration ng kendong la sakut hang tu undan ni bande le satu umlong undan ni ban yesim mentah karo bentar kindon debon ki poi seki kam mo ki bun ki ngop no haka jingdi haka pam kadi bat kum ta ter tekat nga kwa ekani bandon hang ni namar ba ki staff jungi hang ni hadin bakin depth baik ya ke OPD hadin makin dep le ke duty nakwa makin kin yo le kai hang ni makin yesim benta kin yo ke exercise kin le ke gym kana makin yo ya ka makin yo ya ka mende ta mucili pek nong pang da pang wan sa apo quarter syutia te kumta ka don nak ai residen bangakwa bende ke ni tengang nget ba dingba jong kani ba sedang jong kani ka soyong CHC ya kani ka basketball court pat ka gym kan I mean same ki way ki healthcare facilities ki badan chinong kondong pim jude ban up hadu ban sedang ki way p day mas sedang ningkong ai ba p day ban long ki example ye ki way lara p sedang ka den ki jat ba p sedien ki way ru kin le lang tenganget ba ka jingdon jong kani ka playground hang ni kan long jingarap sibon ha kamtam ki staff jongi kiba don hang ni hapo CHC but nganget ba lada ngili ai awareness ru
ngim long ki break ki ba fit lada ngi la di ngim long fit ngimi ko ngi khia taman ya du umla ngi ong ki wei le exercise ngi ong ki wei care clean ngi ong ki wei care ko phniang te lada pi long fit lada pi le kran ki wei ru kamut ki wei kin bot lada pi la di film long fit ong uthi la di ru snga cheprek umte ong yang ngi hana ba ude ban ken duna jing khia te na kam dei te na ta kadau ba kadon ngadon la ka jong ka em sa ka wei ru ban pengkiu ya kane ka si badling ba jong kani kat pangiyo ki fans ki barit baria tingila ban sna yakum kani ka playground hang ne te kani ka playground ru asikwa bani tho ipi ngiyo na ka scheme jong ka scheme jong ka kalekap ya kani ka winning award bangiyo khasau lak ngila yo ban sna ya kani ka basketball court pat ngila yo ban sna ya kani ka gym room ru kalong ka jingerap ada ka government ka ba ka facilities ka kiu ka mot kin wanra scheme ki ba pher habo ki government sector